Kubor nakaslem jong unongsan hima. Chairman ka KHADC uba penyat sings im. Hendak ka singi ka alpo artadek urumpang ulapan pau bakal adai kapor pamalaki snong kide bandar ka jakaban ajing besar. Ulapan rabdu dak baong bakumbalong menta ka ritisan syar jong ka India ka itu ya kijing besar jong hima ki elaka bat ki dorbar snong bat kala adai ka kamram jong ka district council ban snai ki yeng dorbar ki babyang. Nakaliang chief executive member ka KHADC ba Titas Khan Apakran hagan ikasngi ulaong bakinang ilam sinang kimtan kaman da itu da sarkar nimar ka KHADC kala itu yaki pat kariti sansyar jang kari India ru ka itu yaki lingba ka kerni ka bahan riu jang ka constitution jang kari India. Hakabay bat kani kajing akun ya kani COVID ringkat bat ki protocols bat ka sarkar jela bat ka sarkar India. Te ngaso ban ai khublai kerpang yiki darbar shnong. Ngim dei ban kelet ya kajing trash tom ka jing IT lut ka jongki. Kum ki noi lam shnong ban pet ya ka baha kamiat hake imlang salang. Kamtam haki tu ki por ki ba le singi kum ki pai ba ngi haban syong hayeng bangin la du jing kermen. Ke ai ka banja la shai la shisngi. Henry ho kum ki banget. Ngitip ngidon ublay ba im ublay ba crowbor ya ka bala let's say ban penlong ingi kum ni kum ngilong menta bat habang inget ka don make jingkerman sngi ka bakerpang ya ka bangin yo ban bu yung ni mau nong rim uba ka dorbar shnong let's say ka la pen kre ya ka ba kan don no ya ka ni ka plan ya ka ban shna ya ka ni ka iyang dorbar ka ba itnat ya ka ba ngaru ngadang i menta ka sngi kani ka design ka plan bat kani ka blueprint ka ba ka shnong kalapan kre ngaso ban penpau ka jing ai kublai ka ba kerpang nam ta ka shnong le se katu teli ki shnong ki ba ngale i program ki ba pher ki duna ki shnong ki ban don ni ki blueprint ki jongki lar kalong hakano kanu ka jing ya lenti jing trekam ka jongki kerpang le se kum kani ka project ka ba phi labu bahkan don hang ni pokasnong jongpi kaba pila wadada let's say pempat don ya kata ka mang pisah kaba pinyo na kasnong ban pentrei ni pila don ya ka plan kata ke kaba don kam bahayangi let's say ke ka bangin perkhat la syahid la shisngi nglas sedang menta ban trei te nakaliang jungi ho ngin ai bi hi ka support akano ka benta bakasnong ka don kam ngam wan menta akan ni ka singir ban kular kubla ong CM Ganu kalat galenti ka ba ngidon na kaliang ka district council ngin persyang hiban yarap ikisnong ki batrishtom te ngidon kam namar haka ni ka riti sensyar jong kari India ngidon lai teli ki benta haka bede ka sensyar tenrai ka jongi kata ka traditional institution ngidon ka district council ngidon ki hima lani ki ilaka bat ngidon ki dorbashnong yakini baro lapan kubor haka 6 schedule ling baka article 244 jongka constitution jongkari India but nadu usnam 1952 belapan trekam yang ni 6 schedule but ngilayo iki district council lapun bahaki ki session ni ki term baki MDC ki barim kila contribute shibun bah haka ni kakam tauan hapo district council Ilayo de ki pautuli ki an ki ba konsan ba ki bayada ya kari ba ka jai benriu te omdei tang habede ba ka development namar kumka district council hi kade ka ba la ai bor le sin ka constitutional provision ki ba bon ya ka bangin la ban thau ki an ki kendon ban protect ya ka tribal interest ka jongi ya ka interest jong ka jai benriu ka jongi te kay kata ke interest hagabide baka kendo ka siap ke interest kabide bat ka sensyar khadar kumbalong menta sensyar shnong sensyar thau kini diki arteli ki mat ki bakong san bha baka district council kayo ban yada kerpang yengi tengang soba niyo e kaspa ba ka ba kongsan hadu kata ya ka ba let's say kiwe ki jela kiwe ki ri kim yo kumbangi yo mengi te namar takada ang soban penpau ni kapor ba ya ka dorbar shnong ngakwa ban kentu ba ka dorbar shnong kan shim ya ka jingkut jingmut bamdei ban ya compromise bat kini ki interest jongka
jai ban rio jungi kamtam habai de bak kendo ka siap kamtam bai de bak sensyar shnong sensyar thau abangi don ha ke imlang salang ha ka ni ka mixed population le se ka jing don kam jong kita kiwi pat ki jai ban rio ni hap hi ban ya pet lang hi kita henry nganam menjur ban hap ban ya pen pat le ni compromise pat bat kini ki interest jongi kum ka jai ban rio te ngi don kam hadu kata-kata benang ben klain benang ben scam yakini te habai de bak ni ka yang dorbar ngi kum kinomi khamat ngi la shajiat akipai ba dorbar district council ngi don lightly ki benta pat ha district council ki belong kum ki lightly ki paya ki baskem ngi don ka legislative ngi don ka executive but ngi don ka judiciary power te ngi kermen ru ba le singin la ban trash tom na kalyang jungi baro lai phungut ki MDC for district council ba kumno ngin la ban wan ra ye taka ye kita ki kendon ki ban kampen klan shishu kini ki lightly ki benta kerpang ru wat ha ka village level dangshen ngi la yo ban propose ya ka 15 finance commission ya ka jingdon kam ban don yi ki village code ha ki village level ngi la don ye ki subordinate code ha ki ilaka ha ki hima level but ha ka district council ngi la don ye ka code te menta ngi kwa ba ka ni ka code ru ka village code kan hiar haduk ki shinong kenang ba ka jing kenrum kenram hapdeng paramangi le se la ban shim ya karai le ni ban wengi gini gijing na kaliang ka darbar shnong tingi dang persyang le se ngi kermen ba le se ka 15 finance commission ru lingba ka plan sansnem ga jongki kin la ban mang kerpang yaki niki shnong namang ngim duna ngin dan hadu kumbasan hajar teli ki shnong hapo uput jong ngi ka district council but kumbasan pu southly ki ilaka le niki hima te kini baru kumlapan pau dari CM ke district council ke ai ke sanat ke board ke recognition ke authority ya ki hima ba ke hima ke IP namar takadau mdan syu kata ke question menong kirang bak shnong pat dan bor mdan kam syu ban dan jing artatien menong ki hima kim pat dan bor ki CM apori India ki bapau mentangi yo bentip ki tang hak ke history namar balai nama umdan ka constitutional protection yaki kat ba kisim khasi ki jongi kidang don kidang ne kidang pentrai kami ka sensyar khadar ka jongki namar ba ka don ka constitutional protection yaki te watnam do men sem le se watnam artatin ngin yai trai rengkat kini ki lightly ki nongrim lightly ki paya ki ba ka district council ka hima bat ka shnong ngidon kami ka jingatli bagandon ngini ka program hakaba ngimbu yung mau nongrem hakajing siya nga sutu bagani ka scheme ila sanction na do kasdam araja ka khandai tenrei nakadaw jong ka pandemic house nam arajar arpo kadabosnong kam semlala ya kaban pentrikam ya gani ka scheme ing dorbar ka batamai Sirukom Snono mensim Babun kinar basnong kijongi Kamtam hangni hapo sorselong Wala dangiladon Taki dorbasnong Ringim dan Yaki yang dorbar Hendai habang ithai pat Sikiwe pat kijat benrio Kibadan marjan bat ngi kidan lagi jong kiyeng lani ki community hall bat ngaso banai kubleng ya kadar basnong kabala sim yang ni kesenjam ban sedang no bandan la ka jong kiyeng dor basnong ni sungthu pakai jing trekam kum ka dorbar baladang indan ya kayeng ka pendeko sibun ya ki jing trekam ki babun serta ki bakum ka dorbar snong kahaban panya cakmat nakaliang kajongi kum ka council hoy ngindadan ya ka fan ka bahe ka bangila ban ai ka jingarap kat kum kamang lani ke jingkwa ke jongpi
Henry hai bor ibaret lengba ki MDC ki chungi ni ai ka scheme ka baret ka chungi banya bantalang habaro ki sinong ki thao ki bahap hala ki jong ki constituency Henry wat la kataro ngin persang nakalian ka council ban pej bagi dorba sinong ki chungi ki di bandon la ki jong ki dorba sinong bagi ni ki jingtmu ki jong pi kan urlong bat berpinla ban pendap ya ka hakapur ka babiang ban nakalian ka jong ilu ngin ai pi ka support lani ka jing dong tilang ban i ka jing yang jong ni ka community hall ka banta ka baar ka bangakwa ban kren hakani ka por jat bangayo kumikani ka kabu ngalai i hakilat pathai kubor hakini ki khendet nai ki baladam badan ki ba dawa na ka sarkar ban ong ba ka sarkar ka ban itu no ya ki dor basnong kani kala penlengo yang a komuklido jong ka khasil autonomous district council babalai bangidang dankam ya kata ka jing itu ka bakerpang na ka sarkar ya ki dor basnong ki jongi ban akwa ban penkan mau ya pi baki dor basnong kiladon ka jing itu lepa lingba kariti sensar jong kari India ka district council ka bakeduk ya ki kli nong sensar baro lengba ka ang ka bangidon lapen kuk bor ya pi ki dor basnong ya pi ki dor basnong lengba ki sanat ki balayo lengba usiem uba pi hap hapok kata ka hima ka jong usiem tengah ngasno ban kentui pi ki dor basnong ba pi de banya syafrang ya ka jing trekam ka jong pi kat kum ki riti sensar bala bu bet bu renti kat kum ki ak lada kani ka dor basnong ka hap hapok ka milliam ak ngasno ba kum ka dor basnong pi de banya syafrang ya ka jing trekam ka jong pi kat kum ka bor ka bala penkop api pimde bandan ka jong kanu ka jing snorit mensiam pimde bandan kanu no ka jing snor tien Henry ngin trebe ya ka kam na ka banta ka imlang ka salang bat kham tam ban yada ya ka hok long trai jong ka jat ban riu ka jongi ngi i bakeleng saudong ki samla ki jongi ki perta ki keren bakari ka don hapedeng ka jing baka jat ban riu ka don hatmir jong karian ngi syap tieng na ka jingwan sya telem jong ki bor ki banaban jong ki briu ki banaban banwan yurat ya ka hok long trai ka jongi andai ngi ban sungthu ru ha ka jokopor bangidon ya kani ka institution bangidon ya kani ka bor kum ka dor basnong banyada yang i kum ka jat ban riu ngidon ya ka hok hala ka jong ki snong lada ngan su ai nuksa lada ki dor basnong haki wi ki snong khamtam hanong kendong wat ya upara khasi ba unwan song snong kidon ki jingte kidon ki kendon kat nu tamle ya ubriu banaba tengah ngasno ba kum ka dor basnong kidon ya ka hok ban penklan ban yada ela ka jong kari ba ka jai ban riu